Kilai teli kiseng bhalang hakasin kong kila dawa ya ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA bayalam dengan National People's Party NPP pakan dawa ya ke Sarkar Pedeng bahkan pelait no pura ya ke Meghalaya nak jingtoi kam ke Citizenship Amendment Act ajar kendai pat ke rules alajar pusau nala ba manjur no hakaban pentri kam ya ke inner line permit ILP Pante lakam ya kejingwan rong kertep kibru nambar kecila. Kini kilai teli kiseng bhalang kikentup ya ke Hinyo Trap Youth Council HYC, ke Jaintia National Council JNC, bat ke Confederation of Riboy People CORP. Kini kiseng kilai tiru ya ke Dorcas, Syau Menteri Rangba kejela Konrad Kesama, Poon Shim Kia ya kene kekam. Haba ya keren bar kinong tok kubor Presiden ke HYC, Roy Kupar Sindrem, Ulang pakilai teli kiseng kila dawa yo Menteri Rangba buun yakren bat ke Sarkar Pedeng bahkan pelait no pura yang Meghalaya na ke CAA ajak kendai bat ke rules jangka na lord ban penteri kam ya ke ILP kam kloy kat kebala. IC ka Jaintia National Council hukum juru naka ko kalong bangin tho ngilapan kre ya kajing tho ka bangin submit menda ka siya ka office ng chief minister da ka babu ya ki artli ki jeng dawa kabaningkong kalong hot ngiso komen baka state ya kajala ka jongi la pelat na ka purview la ne da kajing penteri kam ya ka si iya aja kendai ringim sohun pa namar baklem pelat pura umut ba umdei na kajala umdei bala pelat pura ya kajala baro kowe tingi so ban kentu ya ka Sarkar bahkan ja ayu lada katu kan ningut la ne katu hajar ngut ki basyong hang ni hapo ka normal sulong area ki apply ya ka citizenship ngiyo i ka jing ong jong chief minister bon ong ba kinong syok snong jaka jala lani kiseng bhalang kim dei bantir ba ka Sarkar India ka penteri kam ya kanikaan henry umla pat ban assurance singi ba onom don wat uwer ubriyo lani ka uwer ka briyo ka ban apply ka citizenship lengba kani ka jaka ka balat na ka jing penteri kam ya si tela da jaba don uwe lani arngut lani syajar lani shipaw ajar ngut ki ba penteri kam lani ki ba apply ka citizenship lengba kani ka normal sulong area ki ba syong basa po normal sulong area ka eka simjang ka ba Sarkar jelakan sim kabaar ka mengikwa on bu jingkeli ya ka Sarkar Meghalaya kalong hatu ba ka Sarkar Meghalaya ka don em ya ka jinglum jingtep ka nungut ki don ki briu ki basyong basa hang ni hapo normal silong area kenapa ya kata ka jingtep ka ba makiki lum kinyo bu nakabenta ki por ki bansawan lesila da don kinu ki briu ki bam hap hapo jong kanika ka an arjakat knai ba ong ba unu briu bawan shwa jong ka arjakat sa ula ban apply ya ka citizenship lembaga CA arjakat kendai dia tu ka Sarkar jela ka don ami kata ka jingtem bayo ubriu bawan tang menin bawan menci singi apply ya ka citizenship lembaga jingsyong hakini ki normal silong area lani hakini ki jaka kanja ayu kan kata ni kanong kata yangi kam tambe ya ka jela ka babun di kirit pat kumyi kum gajai menteri ki pat ba garu but kabaar kaba ngikwa ban bu kini di kentin ki bami hina chief minister jong iba kajingma kabaap na ka spill over effect ko kajingma kabaap na kibriu kiban apply ka citizenship lembaga jela asam ho yang ni jela ka jongi kinomyo ban apply naman ngibun ka tribal areas rekan sa ayu pat lada ka don kata kajing apply na kiwi ki jela lada kita kibriu ki rong sang ni ka jela ka jongi kung mangilong himenta ngilong lungkut ngimdon kinu ki an kiban regulate lani kiban khanglat ya kajing rong jingmi jong ki briu ki manabar ka jala ka jongi kajing dawa ka jongi na du islam ki balale kalong ban penteri kam ya KLP jen la dang idon ya KLP kani kajing nginom sultir bala dodon makna ki apply makna na Assam ki apply makna na West Bengal na lenang nunong nuru ngimdon jikting na mala da kini ki briu ki mut ban rong sa kani ka jala ka jongi ngintip ngila ban regulate ya kata kajing rong ka jongi daga jingge bat kajing ma ka baap yangi kum ka jala yangi kum ka ja menteri pa kalong ba wal onda kini ki briu kila yo citizenship let's say na West Bengal let's say na po Assam kin sawan pat bandrung ha kini ka jala ka jongi hatu kum ka jala ngila long ni em ki bala biang ye ki an ki kanun ban yada ya kata ka jingrung kertap jong ki briu ha kini ka jala ka jongi tika kata ka bangi penpa hakmat jong chief minister jongi ba ka Sarkar jala ba kajingma ka bami kadai ka bansami ru kandai na kajingrung jong kita kibriu ki bale sikin sayo e citizenship na kiwai pat ki jela tela dangim don no kloy ya ka an kum KLP kamut kan bu jingma yangi kum ka jela ba ka jai penringi barakoi kita ki digi atli ki bang ibu Ahmad jong ka Sarkar jela lang bau chief minister jongi ka bangila dawa ba ka Sarkar jela kadai ban penbor ya ka Sarkar kami kebaningkong
bakadai banuan ra full exemption komut badai ban exam ya ka jala Meghalaya hiborok kwe klem da pelat watang itai jaka ibadon hang nia po normal shulong ba ka baar ka jingnawa na ka sarkar jala kalong ba ka sarkar jala kadai ban shim ka jin kli ban pentikna ba ka sarkar pedeng kadai ban aya ka LP khnang ban yada ya kani ka jengrung jong ki priupat ki bale si lembah kani ka an CE lembah ki an NRC bat ki ki an ban pentri kam khamtam ya ka hapok ka jala Assam kinom kta yang ni hadin hapo na kumba kalong hi la dajai hapo Assam ni yo i ba Assam ki wanra di ki policy bo per ki ba pelong ki brio le si banwat ya kata kajaka bakin let banwat ya ka kamai gaji la ne ban long ru kinong shong bo pura kinom yo ban let ha Manipur kinom lo yo ban let ha Arunachal kinom yo ban let ha Nagaland ha Mizoram mereka jela ka jongi pat ka bomdon ya ka an ka bu jingma tingi ngi so ban dawan ka sarkar jela bakadai ban pentri kam la de ban penbor ya ka sarkar India bakadai ban pentri kam ya ka LP. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center